Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki Saw Aïom. Ha kane ka video ngin ïa peit shaphang ki balang Khristan ha ka jylla Meghalaya. Kumba ngi la tip ba ha ka jylla Meghalaya kumba 74.6% ki dei ki Khristan. Bad kiba kham bun na ki ki dei ki Katholik, ki Presbyterian bad ki Baptist. Hangne ngin ïa peit mano ba kham bun paid napdeng kitei ki balang Khristan kiba don ha ka jylla Meghalaya. Bad shuwa ba ngin ïa poi sha kata ka bynta, nga kwah ban pynshai hangne ba ïa kine ki jingtip baroh ngi la lum la lang na ki tyllong social media bapher bapher. Na kata ka daw ïa ki jingtip kiba thikna kum ha ka jingdon ki dkhot jong kano kano ka balang, phi hap ban da pynthikna na la ki jong ki balang ki jong phi. Namar ha kane ka video ngi pyni hangne thik tang lyngba ki jingtip kiba ngi ïoh lum na ki tyllong social media. Ha ka jylla Meghalaya don lai tylli ki balang Khristan kiba kham bun ka jingbun paid jong ki. Kine ki kynthup ïa ka balang Katholik, ka balang Presbyterian bad ka balang Baptist. Ka balang Katholik ka dei kaba don bun tam ki nongbud napdeng ki balang Khristan kiba don ha ka jylla Meghalaya. Katkum ka jingkheiñ ba la ïoh lum haduh u snem 2020, ka balang Katholik ka don haduh kumba 9,45,145 ngut ki nongbud ha ki saw tylli ki diocese kiba kynthup ïa ka Shillong Archdiocese, ka Tura Archdiocese, ka Nongstoiñ Diocese bad ka Jowai Diocese. Ka Shillong Archdiocese ka don 3,42,169 ngut ki riewngeit Katholik. Ka Tura Archdiocese ka don 3,26,716 ngut ki riewngeit Katholik. Ka Nongstoiñ Diocese ka don 1,64,334 ngut ki riewngeit Katholik. Bad ka Jowai Diocese ka don 1,11,930 ngut ki riewngeit Katholik. Kaba wan ha ka kyrdan ba ar hadien ka balang Katholik ha ka jingdon ki nongbud ka dei ka balang Presbyterian kaba don 7,35,594 ngut ki dkhot jong ka haduh u snem 2018. Kine ki riewngeit jong ka balang Presbyterian ki don 2,94,320 ngut. Ha ka Khasi Jaiñtia Synod Mihngi, 3,70,764 ngut. Ha ka Khasi Jaiñtia Synod Sepngi bad ka Ri Bhoi Synod ka don 70,510 ngut ki dkhot jong ka balang Presbyterian. Hadien kitei ki ar tylli ki balang kiba kham bun na ki riewngeit jong ki ki dei ha Khasi bad Jaiñtia, ka balang Baptist pat kaba kham bun ki dkhot jong ka ki dei ha Garo Hills, ka dei kaba wan ha ka kyrdan ba lai ha ka jingbun ki nongbud, kata da 5,00,560 ngut ki nongbud. Nalor kitei ki lai tylli ki balang kiba don kham bun ki nongbud ha ka jylla Meghalaya, dang don sa bun tylli ki balang Khristan ha ka jylla. Kine ki kynthup ïa ka balang Church of God, ka balang Church of North India Anglican bad ki balang fellowship bapher bapher. Paralok nongkyrshan jong kane ka channel, lada phi sngewtynnat ban ïoh kum ïa kine ki jingtip kiba ïadei bad ki balang Khristan bapher bapher ha kane ka jylla Meghalaya, sngewbha share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi, khnang ba ngin nang lah ban wad bniah kham bha ha kaba ïadei ïa ki jingtip kiba don jingïadei bad ki balang Khristan bapher bapher ha kane ka jylla. Te tad haduh ba ngin ïashem biang, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.